ngidon itu ki community quarantine centers. Haki snom ki baper hapok kejela. Dan rai mentang ni om dakawe pakai kerteng, bat kata kerteng gelong cluster lane community isolation centers. Kini ki centers ki bangi hap ban create lani ki bangi hap ban bu. Kalong takum kajing idon kam ha ki jaka ki ba idon kam. Bat yakane ngilang aibo ha ki deputy commissioner rengkat bat ki BDO rengkat ru bat ki nong sensyar snom ki nong sensyar thau ki bor snom ki committee snom bangin pet ha ka jaka ka ba idon kam bangi dei ban don ya kanika isolation center knam ban pensuk namuan ya kitu kibayo ya ka positive case kabangi om mild symptom lane kabangi om asymptomatic lane kibangi om let's say hak kategori A lane kategori B kibom da don kam ba ngin tha ya ki siapo ki hospital la kalong ha district lani la kalong hapo ka state level bar awe te ban kham pendunai ka presyo na kata-kata ilarai na bersorkar bangin ailan haki deputy commissioners bakin le ya ka benungkap bat haka jingbu ya ki bakum kini ki isolation center ka sorkar kan sa ai jingarap kakum ka jing don kam jong kini ki centers hakeleng jong kajela kajong ni bat kabangi plan susu kalau bahakini ki centers lada idon kam ka tim na kaliang jong ka health department let's say lada ka situation ka ong yagi bangi hak ban provide what yiki concentrator su na kaliang jong ka sorkar ni perkat ban ilong ready ban le kumta te kumta ngakar pat yakin nong song snong ki nong song tha hapo kejelam ni kala jongi tong ini trelang kapam ngadak hot kerpan ya ka jing trelang sa sisin pat bat ki nong sensasno ka sinjuk ki nong sensasno kis ki doloi kinokma bat kumju uru ki ramba snom ki komiti snom ki baper bangin ya trelang hakabakum kanika krisis hakabakum kanika por ka bangingi kendu namar bakakis kanang kiyo na kowe kasngi sya kowe pat kasngi